Shubor na kaslem jong unongsan Hima. Wat la ka jingya kun ye ka election MP siya ka ying dorbar tawaan ka Lok Sabha kalong ka jingya kun ka paparamarwe Hapdeng ki hindreungot ki kertong henry ka jingya Ieid si parlok ka ne kumju la yo ibo kertong ka sang Congress uba Vincent H pala hadin ba ula dep ban tep kerteng hapo ko office terekam jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills minta ka sengi ka arpo hendreu terek ulber arjar arpo sao la yo iba ula ya shondur lang Ryngkat ka jing Ïakdup bat ka Jingkitbok Markylliang bat ukertong shimet uba Lakhon kama hakmat ketika office terekam. Yang piang. Yang tu lihat. So